Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakur palir haringkat ki kenhun seng kathan nongstan ha kasi sajan jo katayo ilayo ban pen ko buram yo Hubert palir unong ya kun kti lani arm wrestler walayo ban kor tak maksiar bat rupa ha kelempung kabrang sudah ha Dubai ya ketiga jing lang pen ko buram layo ban pelong hapo ka yundor bar jong kesnong mau kadiang West Cassie Hills ha ka balaya don ringkat lang ru ki bahaye ngasam bat ki kur ki khau ba Hubert kinong elam kesnong mau kadiang iseng bahalang bat kiwei kuma syupatkan mau baha ka jing kun ha kelempung 20th Asian Para Arm Wrestling Championship kabla long ha Dubai uba Hubert layo ban Korea kata kamaksiar hakajing kya ba nyopo kiji dakakti kaman badyo takma ruparu hakajing kun dakakti kadiang kumta lingba kati kajing jom ha Dubai uba Hubert ulawan ranam amtang ye kokur ka jad badya ka dong kathan nai lawan ranam ru ye ka jilla badya ka rihi barok ka wei shu lai thu bahagi ni ki kindat sngi unsami no na shalong bani shimbanta biang sa Kalumpong ka bansalong ha Kashmir. Gijong kibor idon na gijong kiboy banyale hagidong gikam lagi pai kam puli puti lagi pai kam sport lagi pai hagidong gibentaru idon na lagi gijong gibenta bagi kay banle kakubor ka ba kakwa ban ai happy mi pa kibay song ni gajaka ko menta kalong ba wat khang ye kun habagi kun gijong pi gitrang ban le ya kano kam nakam da kam ka baba singo ba wat kha la lagi e ka football so ba wat kha la lagi e ha ka basketball la lagi e di kam marathon so ba ai la di kun di jopi bakin wan ra ya ka nam go borom na ka bata na ka te pe di jopi ka bar hem na ko so ba ban ka tin ka ba khadu ngakwa ban pau ha ne ka pol ko mata ka long ba hangi khun samla ki khun samla ngani ka juk ki jogi mumta balabor ingop ka drops iba Hubert ila pat i ka doksa ka baba ila pat i ka doksa ka baba bagiti ban kier ngiri ban kier writing rai mau nagini kam drops knang ba nginala man kiu saplang hakiji ele kai ka jogi udrops un pensniu ka ban ka jompi ki jingel kai kin ban bhai ka ban ka jompi sangawei ka kwa ban apiar ni kata ka long ba ka jinglong jungi kasi ka long ba gamdei ba ka thok le ka de ka jisha ka jinglong jungi kasi ka long ba ni ai borom yo briu ba lo poi sa ka thok en le yo briu ba nang tristom onom don malom kwi ba pet ban kwi di bia Kumbang yong tin pareng. We always look for a successful person, but we never look on a hardworking person. Ni peti ki beri ki bala dep ki bala long ki bala job ya thong. Tendai gim jupet ki beri ki bala don hopo ki Kristom. Iba Hubert ila Kristom nabu nadu podang le. Ka club na ban ai ki borom ki sungu ki mi pa ki bala pen he pen san. Ya iba Hubert nadong ki pori barang net katlo ga ti sem tin ja ko ne ko sari Henry ila Tristom ila la ban learn dari ban tip ki sign language kumayong tin pareng hadu ba in the suthu ban ekren ban i pa ibudu ya ilok jong iba duban iba pidan kam sim ba pi ya ka spot hamang ipet ya kisnam ki bala leno hakajala ka jongi kinoela kai ki kampau ki football kataru ki babiang ki nakiphan ngala ban ong hari ka por sa sinpat ka burom nya shublai nak benta iba padian nang ni sukmat pa bibat nimda ni ai nakaliang jongi ku kasur kinowes nakaliang ka jongi ku kaseng nekta yu federation nadai ni yakin bok yapi tapi nang ra ya itu ke nam ke buram ya ke jalan ya ke dok katang ke sino ke tau bat ya ke pat ya upat ke berinyo tra sisang ilong kiba
hamduna hakaban wanra et kanam keburam habarok yang tandai ke tingdon ke jong piba piba sai sin pa ngawang ba kajalam ikria ke jong kami katang bat kesnong ke bar nakendong nawes kasil pidon kami katang kini nakota ke jong pi ngelakai ke jong event hakadi ke dei jong ka 20 para arm wrestling ke balong hapo UAEC ke badai hapo Dubai ti ishe benta hang thi hapo jong ka kidei jong ka para arm wrestling ti bajing ka jing ye khoni ga jong I hang tu ga dei bet tangki para kiba long bet tangki para kiba dan para dokhat bat beduna dokhat bat ti mai ila shibenta na kapo ka 7 kg ka weight ti kabut la kan thop lang bet na du ki dadu san phau san pusan pusan adu nyo phau ki shibenta ti ki bon bar khat ki kadi ka jing la ka jong I ka karteng ka tona bang kadi jong ka Asian ti nang ka jong ka Asian ke bor kadi ba kila depan represent ya ka shapo kari torti bla depan shipnya wajar arab ar tiki shajiat biang lang tu balik shapo ka Asian ti ka jingjob ka jing imentaru ka dai bet hak po ka biat jong ka sa nyo phoki ji ti ka jingjob jing I ya ka ti ka left ilawan hak po ka second bat hak ti jong ka right ilayo ya ka first ti ilami nang ni na po shalong na ilami nang ni na po shalong haka ap nyo tarik jong banai me o banai April but sila kay jong ikasang na do life ho tarik ile ya ka left but she tarik ume ile ya ka right ti iwan passion shalong hap po ka sa tarik jong ume medal te yo ya ka left yo silver ti ya ka right yo gold